Sa shisien pat ka aïom Christmas ka la poi. Namar kata nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei Christmas ïa phi baroh. Nga ai khublei ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawhati constituency baroh kawei. Naduh ki tymmen ki kro, ki riew rangbah, ki longkmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, kumjuh ruh ïa ki hep ki barit. Nga shim ruh ïa kane ka kabu ban ai khublei Christmas na ka bynta jong phi baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Nga ai khublei ïa ki para nongïalam ha ka saiñ hima sima. Nga ai khublei ïa ki nongsynshar shnong. Nga ai khublei na ka bynta ki seng bhalang. Nga ai khublei na bynta ki nongtrei mon sngewbha. Bad nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta jong phi ki nongïalam ha ki kynhun balang kiba pher bapher kiba don ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Bad kyrpang na ka bynta jong phi ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla baroh kawei. Ngi im ha ki sngi kiba eh. Lada ngi phai sha ka imlang ka sahlang, naduh ki ïing ki sem, ki shnong ki thaw, ka saiñ hima sima, ka ri bad ka jaitbynriew, bad ka pyrthei hi baroh kawei, ngi mad ïa ki jingeh katba nang mih ki sngi. Hynrei ka khubor Christmas ha kane ka snem ka long wat sheptieng. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi na ka kitab kaba khuid kaba ong: Hynrei uta u angel u la ong ha ki, wat sheptieng, naba ha khmih nga wallam ha phi ka khubor kaba bha, ka jingkmen kaba khraw kaban long ha ki briew baroh. Ngim lah ban lait, kawei pa kawei ka longïing longsem. Ngi mad ïa ki jingpang ki jingshitom, ngi mad ïa ki jingduk ki jingkyrduh, ngi mad ïa ki jingeh kiba bun jait ha ka jingim, khamtam ha kine ki sngi bad kine ka snem kaba la leit noh lyngba kane ka khlam kaba shyrkhei. Hynrei ka khubor Christmas ha kane ka snem lyngba u angel U Trai uba kren ha ki nongap langbrot, shiteng synñia ha lum katba ki dang ap langbrot, hapdeng ka jingkhriat bad haba ki ïohsngew ïa ka sur jong ki angel, ki la sheptieng. Bad u angel U Trai u la ong ïa ki, wat sheptieng. Namar kata ka khubor ha kane ka por, ka khubor Christmas ïa ngi baroh ka long, wat sheptieng. Ngi don ïa U Blei uba im, u Khun jong u Jisu Khrist, uba la wan long briew sha kane ka pyrthei, un wanrah ha ngi, u wallam ha ngi ïa ka jingkmen kaba khraw ha ki bynriew baroh. Namar kata nga khot ïa ngi baroh ki paidbah nongshong shnong, kaba donkam ïa ngi ka long ban pynrit ïa lade, ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, bad ban mane syiem ïa une u Jisu uba long u nongpynim jong ka pyrthei. Sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh. Ka Christmas kaba suk, kaba kmen ïa phi baroh. Ai ba kane ka Christmas ha kane ka snem kan wanrah bad kan wanlam ïa ka jingsuk ka jingkmen ha ki ïing ki sem, ha ka imlang ka sahlang, ha kane ka jylla ka jong ngi, ha ka ri bad ka pyrthei hi baroh kawei. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. U Blei un don ryngkat ïa phi. Ka Christmas kaba suk, kaba kmen ïa phi baroh. Khublei shibun.